Kibor Pulit ke East Khasi Hills District kila Pynïap bala Rejistar Mukotduma kam Pynïap Briew na ka Jingïap ya ka Meghalaya uraja Ragvanshi ha ka no phai sngi jong ka artre ujeliu araja arpusan ubal jar ngai bat ka kurim jong u ka sonam na du ka arpulai tre ujemmang araja arpusan. Nalor kini ke Kyrwoh lingba uba Viveks im IPS SP ke East Khasi Hills District kala Pynïap bala Thaw da ka Special Investigation Team SIT ban Tohkit Halor ki Thaw ka Jingïap ya ka Meghalaya uraja na riat arliang hajan kaksa wei saudong. Ya ka kurim uraja ka sonam na kalyang kibor Pulit kila ong bakimpat yo jing TPA Halor jongka. Kini ke Jingïap ya ka Meghalaya uraja ka day hadin prasngi ke Jingwa da kibor Pulit ki dekot na ka SDRF, SRT, FES, Special Operation Team West Jante Hills District Adventure Mountaineering Club bat kiwei pat. Ha ka performance step jong ka artre ujeliu arja arpusan ka drone ki Pulit kala yo ringdur ya ki kijat Briew ha ka tay ka riat bajeliu ka badan syapo ka parking lot riat arliang umblai hajan kaksat wei saudong. Naka jingriat palat kala syempor ban saya ka Meghalaya barhadin bala saya ka la penlong ka Jingïap benya da ki Rejistar ka kong kenta MCS Executive Magistrate ka Sora Civil Subdivision hapadeng ka por lai siteng bat sau baji no phai sngi. Ya ka Jingïap benya da ki Rejistar la penlong hapadeng ka jingsakhi bat ki bahyeng ki bala ithu yu u na ki jingdro dak ha ka kti ka diang jong u ka bala Thaw raja. Na katay ka jaka bala lap ya ka Meghalaya jong u la lap ya ka shirt beli jong ka kentay shisla u dawai kuli Pentra 40 ka LCD screen jong ka Vivo mobile phone bat ka smart watch na ka kti uniu bala yap. Ya ka Meghalaya u raja la penkit sa Negrem Shillong ban le ya ka postmortem ban lap ya ka Thaw Jingïap jong u bat ki Pulit kidang Tohkit na baro kiliang bayo le se ka don ka jingsela ban Pynïap ya u. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.